Nukayang Singka Jing Ruwais Jang Kanumbar Lai Spa Lai Pupra Lai Spa Lai Pupra Keteng ukpa badukun badumen sem bakoid. Amen. Kajing ejung turai jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selok jong men sem bakoid kinan rengkat bad pi baro. Rengkat Bat Piru Kohan men kopara ha u Jesus Christ bad ko khna ba e. Manta ka step ngilapoi ha kalajia ka ba lai pulai. Tang asngi ublay menta in sapoino ha kaayam ka bathamai kaayam adven kaayam ka bangi pon kre na banta ka sngi kraw ka sngi Christmas te ha kane ka sngi ki jing pole bara khoj bajing pole baningkong ga jing pole baar berkumju ka gospel ka khot ka wer yang ip bangin puson sepang yala ka jong ka jing em Hato mangama pi kam tam e kum ki kon Kristan ngila im nam ka jing em jungi kat kum kata ka jing em ka balakhat ban em ka jing em ka bajanai Hato mangama pi ngila im nam ya kata ka jing em jungi kam tam e bangila le hok na em ya ka kamram ka ba ngide ban le ubleu la ayengi ka jing em ubleu la ayengi ki kam ki bangide ban le hato mangama pi ngila len em ya kine ki kam ki ba ublay ulapan kamti habang ile ya kano ka kam ublay u khot wearing ip bangile da ka jing janai den mata ka daw ha ka step ko khana ba e pi haban kli yala de pi haban khmeet yala ka chong kamen sem hato ma pi la pandan kam hok na em ya kita ki sab ki phong
ki bau blei ul ai phi yo le se ha ke jung dona breu ke jung phi ke jung dona breu ke jung i wei pai wei ngi landet bat ngim sem la ban pendep hok ya kam ke bau blei ul ai ya pen kham ti yang i ban ngim sem la ban pendan kam hok ya kita len ki bau blei ul ai hanga badapi te kumta ngi pen map no trai nak benta kine ki pop kisang nak benta ki lat kilet ki bangi la le ha ke jing em ke jangi da ke jing kuslai la ke jong ki pop bad ke jing kloi jingi ban kala ke bamot ban em bahano na du kan klemat to ke menta ngin pen map no trai leng ba ke jing do wai ke jangi nga pla how blay badan bor baro badapi kupen ko para mangalala pop sibun dagi jung kurkhad dagi kchen dagi kam dagi jung leklet daga chung le palat chunga dagi jung lep chunga daga chung le palat bakraw e chunga namar kata agar pada kamaria bukhoj abasa ke thai suti ya ke angel bakir khoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis nei yangi badalama pigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Tong ini aduai to ai hangi ngi kerpat kotrai ko blai jungi bangin kemen barabor ha ka jing sakri yemi na ba ka jing kemen
long kabapura bad kabane lada ngishakri klem sange yaw nong ai jong ki e baro ki babha daw turai jung yu Jesus Christ ukon jung me ube imbal basan sha rengkat bad me ha ga jing long ka wei jong omen sem bakut ublei junam la junam amen. Kecing pule na ke kitab kipawar lenong lai puai kat cipau kat lai kat kendai lai pau lai puai ya ke tengah baca nai manu bala ban yo ke kam kor dor ban ya ki malenai kadanut utengah jongka kasanya haka bat en om duna jing yo kale bahaya bat om ju don jing snew barok silinter kisngi jongka kawat ya uksai wul bat u kenpat bat kakmat tres sibun dakikti kabat ya ka jing kelain ksai dakikti kakam ya ka jing terksai da biar ya lakikti syaki baduk kakener ya lakikti syaki bah kerduk ka jing podur kalong ka ba syat syukur bat ka jing babreu ka ba telur kloy tang ya kap kentai ka ba ting ya utrai dai ban ya ro tu ai kan yo ya ka bainong ka jong ka jing trai jongka ban kikam jongka ken yaro ya ka haki kerdop kani kektinu play nagasam sis bar pra kanembar pras pas of life bar pras pas of life So
kajing pulih nagsiti beningkong Paulus apostol syaki Kristan hathai Salonika kalnong besan khot beningkong hadun riu syapang kipor bat kia yom ko para bangai ngin badon kaman tho syapi namat pitip bha ba kasngi utrai kanwan ku menong tu min mit tik hamar bagi bru ki ong kasuk kasngan pat kasngan du kajing jot kanwan ngat kendit halor jongki kumbalap kajing su khun ya ka kan thai bat en omlait Pimlong kajing dum ko para ba kata kasni kan lap kan ya phi kum unong tu phi baro philong ki khun chong kajing shai bachong kasni ngimdai ki chong kajing dum namne ki chong kamit namar kata tungin omyo thia kum ki wei pat anrai ngin pej mat bat ngin le tipriu kane kaktin uplai Utrai dan ringkat bat pi kajing pule naga gospel bakut kad kum u Matthews Hakata kapor u Jisu laitu ya kene ke farsi ha kisan ran jong u briu bami ban lejing lej ulakhot yala kisakri bad ulapan khamti yaki yakaspa kahajar jong u hawei ulai santalen hawei pad artalen sa hawei pad shitalen ulai hau wei pa wei katkum kajing labor jong u nangta ula leidno uta ubalayo santalen ula leid sisundan bad ula khayi da kita bad ula yo nong sa santalen kumjuru uta ubalayo artalen ula yo nong sa artalen Henry uta ubalayo shitalen ula leid bad loti ka khandau ula ti ka thleu ha ka khandau bad ula bori ya kapisa jong ukan rad jong u slam hadin ukan rad jong kita kisakri ulawan pai bad ulaya ken yadia bad ki ute uta ubalayo santalen ulawan bad ulawan ra santalen uong ko kan rad pilai nga santalen pej ngalakamai sa santalen ukan rad jong u ulong hu Shabas ko sakri basmat bad bala bansanya pi lalong ubala bansanya hakikam kibaret kumta ngan pen khamti ya pi yakikam kijam kibakrau alerung sha ka jingkemen jong ukan rat jong pi te utaru ubalayo artalen ulawan badulong ko kan rat pilai nga artalen pej ngalakamai sa artalen ukan rat jong ulong hu Shabas ko sakri basmat bad bala bansanya pilalong ubala bansanya hakikam gibaret kumta ngan pen khamti yapi yakikam kijam kibakrau alerung syaga jingkmen jong ukan rat jong pi uta balayo shitalen ulawan badulong ko kan rat ngatib bapilong ubriu baperking piot nak ba pimsyam latung bad pilum nak ba pimsyam lape kumta ngala shifting bad ngala lej buri ha ya katalen jongpi hapo khandeu te ula shim ya kabadei ke jongpi Henry ukan rajung u laong hu
Page Ushakri Baman Bat Bajaypde Pilatip Bangalong Ngaot Nakaba Ngamsyam Latung Bat Ngalum Nakaba Ngamsyam Lape Ti Piladei Banbu Yakapisa Junga Bat Kinong Aisud Bat Nganjin Dalayo Bat Sud Batrai Enda Ngalawan Pai Te Menta Tokni no Nau ya katalen Bat ai ya ka how to ubadan shipel talen Naba ha uta ubadan endang ai susu Bat un pahu pahai Henry now ta ubomdan wat yakaba udan en kini no Yau ne usakri bomlar kam Patla shop no shabar ke jingdum Nangta haba endon ke jinglanyar Bat ke jingkriat beniad Ka gospel try Ko hanmen ko para Hau Jesus Christ Ko kena beije Menta kesngi Kijing pule beneng Barolai teli kijing pule benengkong Kijing pule baar berkumjuru ke gospel Kakhot kawer yang ayapi Bangin pusan sepang Yala kajong kajing im Kam tame Hato ngilong na em kita kibrew kibajanai Pejala kajong kajing im Kajing im kabapidan Kisap kipong kabapidan Pila padan kam hok na em yaki Pila persang na em ban im ya kajing im kabajanai Kaba ublay ula ayapi Kaba ublay ula dawa napi Mapi kum ki kena skul Pila padan kam hok na em Ya kakamram Kabapidai ban le Kam tam Ban long ki kena ki batip sngi Ki kena ki barublay Ki kena ki bapendap hok Ya laka jong ka kamram Kam tam Menta Ki sngi Kat bapidang thok exam Final ke jong pi Pidai ban keli Pidai ban pej ya lade Hato Hai kine ki sngi Ki benai ki beladap Pi la padan kam hok na em Ya kita talent lana kita ability lana kita sab ki pong ki ba oblay ul ayapi ko ha khana ba je ko han men ko para how Jesus Christ don go way ka jing ong ha ka tin pareng ong kum ni yesterday is a history tomorrow is a mystery and today is a gift Menin kadai ka history La syai kadai ka jing maya Bat menta kasngi kadai ka jing ai ka jong ublay Habangi pusan bat perkat ya kanai ka jing ong Kalong ka basyo jing mut Ha ka jing im jungi ki breu Bat kum juru ha ka jing im jungi Kum ki khon Kristan Ladangi kwa bandan katakai history ka ba best lanai ka ba bha Mangamapi ngidai ban Im ya kajing im kajungi mentah kasngi ya ka ke ba pikwa banyo la shai ka shong happy mentah kasngi banle la da pikwa banyo so bobha la shai la chisngi pidei ban tre shitom mentah baro mangi ngi kwa banyo yau so jong kajing job yau so bobha ha kajing pule kajung pi Ne hakaing kasem ka jungpi ngi ko abanyo uso obabha uso obapura ngimla abanyo uso klem ki jingtre shitam klem ka jinglen lade jungpi menta ka jingtre shitam jungpi menta katkum kata pinyo yoso ngios ngeu na gospel spang gito gilaingut kibriu Kiba ukan rat wahai yaki kitalen. Ya benengkong wahai santalen. Ya baar wahai artalen. Ya balai pad wahai tang sitalen. Uto boyo santalen.
ula pendon kam hok ya kata-kata len ya ka bauturai ula ai bat uyo ya ka bainong ka bapura ka bainong ka babha uso o babha uto baaru namaru trai wa ai ukat kum ka bor kat kum ka jingla ka jengu ula pendon kam hok ya kata len lane ketika kasap ka phong ka bawal ai uyo kat kum kata kajing trai sitom jengu uyo uso o babha ubalairu utrai ulai kat kum ka jingla ka jengu kat kum kita kisap ki phong ki baudon ula ayu yo Henry une pat ule komno ulong ubajai tu ulong ubajai pede syam lale ei Henry ule buri ya ka upene kaju ya kata-kata len lane kita kisap ki phong ki ba utrai ula ayu ngitip ja ayu yaw ne usha kriu balai usha penrem namar ba syam la pen mi yaw so ubabha hakajing im jung u ngi hab ban sim yala de hakajaka jong kine ki laingut ki sakri ki ba ujisu lai hakanek farsi mentaga step ya pi iwe pai we lai ki sap ki phong kat kum ka jingla ka jong pi ublei habawai ya pi ki sap ki phong uai kat kum kata ka jingla ka jung pi kat kum kata ka jingkot bor ka jung pi Henry kat ma pi la penon kam hok nem pi la le nem ya kita kisap ki pong ki bau trai lai kat kum ka jingla jung pi lada manga ngatip bangadon kasap ka pong ban kren hakmat ki breu hoy ngadan kasap ka pong hoy ngadan ka jing slur hoy ngidon kita ka jingla ban kren Henry lada manga ngam praktis lada ngam penkre yala de kato kasap kapong kebangadon ban ai jingkren hakmat kibreu kam larkam kabamot ngamla ban penmi yau so babha lada mapi ki kena school lada pidan kasap kapong ban ruai lene ban ro kum ki artis mo lada mapi pidan kita kisap kipong pim sem la padan kam ya kita kisap kipong jung pi pidon kasap Henry pijai tu ban praktis ban ruai pijai tu ban praktis ban ro lada pijai tu kita kisap ki phong ki bau belai ai pi kim lar kam bat pim la ban penmi kiso ki babha lada pim pen la ban penmi ya kita kiso ki babha naga jeng ruai jeng pi na kita kisap ki phong ba pidon ban long kita ki artis utrai unsa penrem ya pi bat ka jeng em jeng pi kan selong mutulap kansa kelon pinom yo ban yo yo so babha jong ga jing em jung pi kumju a ka jing pulei jung pi om don we na peneng jung pi ki khna school ki khna red jung ki ba song hang ni pilong ki bro ki ba bi pilong ba ro ki bro ki ba start pidon ki sap ki phong ban pulei kot ban krekot lade ha ka subject science lade mathematics ni political science ne education, ne English, ne khasi baro ki subject pidon kita kisap ki phong Henry yole si ma pi pim sem la pendon kam pim sem la ban pen kre ya ladi ban penjanai ya kine kisap ki phong ki bala ai jayu pi lada ma pi pim sem la ban pen kiu ne ban pen roy ya kine kisap ki bau trai ki bau bele la ai pi jayu pi apa kudus nam pinsa fail pinsa syong biang hakaju ke kelas ti lada mapi pim sem la pen kre ya ladi lada mapi kom kena school pim sem la ban pendon kam hok ya kine ki jin ai ki jong utrai barot sisnem pinsa yo so babha usno uso basniu pinsa fail om dei tang hanau snam Henry hakisnem ki ban sawan ro pinsa fail kine ki bau turai ukhot weri pi hagan ka step ku khana be ban puson ya la ka jong ka jem utrai ku ya pi ba pin pendon kam hok ya kita kisap ki pong ki baul ya pi pidon kisap ki pong ban roi praktis ya ka to ka jeng kasap ka jeng roi ki ba pidon nang pen roi nang pen he pan san ya ka pendon kam ya ka na ka banta ka jeng bha jeng pi na ka banta jong ki wei lada pilong ki artis kinong dro lada pinang ban ro praktis
Penon kam ya kata kasap kapong jong pi, nag banta ke jong ha ke jong em jong pi, nag banta ke jong mantoy, jong ke jong em ke jong pi, nag banta ke jong mantoy ke ying ke sem bat ke pertai beragawai. Lada pilong ki kena ki bastat ban pulekot, pidai ban krekot baro cisnem, pidai ban kreb ha nag banta ke exam jong pi, bat pidai ban yo so babha. Lada pi yo so babha, ke jong mantoy pi, ke jong mantoy ke ying ke sem, ke jong mantoy ki wei, bat ya baro ki breu. Kiba pi kendu ha ke jeng em ke jong pi kan nei ke dei chupang ka jeng em jong pi ki khna na ka banta jungi kirang ba na ka banta jungi kilong kmi kilong pa na ka banta jungi kiruniam na ka banta jungi baro ki kun kristan kadon ke jeng dowa ke bau bleu la ai kumba ula ai yangi kan ke jeng em ka junga ka jong pi ka dei ke jeng ai ke jong blei kam dei kan no ka ai ke kam dei ka bang iyo nang no han rei ka dei ka jing ai ka jung blei ha bol ai nga ka ne ka jing im ha bol ai nga ka ne ka jing ngej nga dei ban pen ro ya ka ne ka jing ngej ka junga ka ba ula ai ka jing ngej junga ngam dei ban buri haladi nga dei ban pen he nga dei ban pen roi nga dei ban pen san nga dei ban ai ya ka ne ka jing ngej ka bang ala yo no trai ha ki wei pat lada ublei ul aye pi ki sap ki phong ban long unong yalam ha ka seng long kmi jong ne ha ka seng long pa ne ha ka jong ki samla ne ha ka no ka kerdan ka bau turai ul aye pi lada pi simti ya kata ka kam ka ba fitrei ka bau turai la pan kam ti ye pi lada mangi ngiem pendan kam hok ya ka to ka kam ka bau turai ul aye ka ba mun ngilong kumune ubriu ubo sakri ubalai yo ya katalen ulai buri ya ka kan mau haba mangi ngim penan kam hok ya kita ki kerdan ki bau blei ulai ke bau lapan khamti yang ai pi ngilong kumune ubriu ne sakri ubalai buri ya kata-katalen bad ngingin sayo ya gajing penrem hakas ngi ke bakado kohan men ko para hakajing em kristan gajung pi ni haki kerdan ki jong pi ki ba pidon pidei ban pendon kam hok kane ke bau turai ukhot uwer yangi keli ladi hato manga kumuleng do ngala pendon kam hok ngala pendon kam janai nem ya ke kerdan jinglong leng do ke junga namaru turai la ayenga kane ke kerdan jinglong leng do om dei na ke benta jonga marwei om dei bangan buri ya ka om dei bangan pensuk ya ladi henrei na ke benta ki wei na ka banta ka borom ka jong blai na ka banta ka jing mantoy ya ki wei lada mapi kumukpa lada pim penan kam hok ya ka kerdan kpa ka bau blai la pi pilong kumune usha kreu balai mapi ka long kmi lada pim penan kam hok ya kam ram long kmi jong pi ya ka jing ri ka jing sumar ka jing pe ka jing kmi ka jing pandap ka jing panbiang jong pi ka jing hikai jong pi ya ki khon ki ti pilong kumune usha kreu balai buri ya kata katalan ka bau trial ai bat pin sayo ya ke jing penram pin sayo ya ke jing tim nau blai ma pi ki samlaru kumjo kumaong ye pi khna kibaret khna school baro ngilong kumjo saka weipat ladang ke bangila ban yo jing hikai na kana ka gospel banta ka sngi ka dai gane ngidon ka spa ka phau ngidon ka banta ka siap ka khendau ka siap haying jungi ne ha ka jing em ka jungi katoru kadai ka jing ai ka jung blai kadai ka kawei na ka sibenta kata katalan ka bau blai ul ai ngai pi kineru ko han men ko para ngim dai ban buri ye ki ngim dai ho ngim buri ki han rei ngi pan ngi padon kam ye ki tang na ka benta ya ladi ngilong ki bakhwan lanat den mata ka daw ngim semla ban padon kam hok ya ka to ka spa ka ba uturai ul ai ya ka to ka khendau ka siap ka bau blai ul ai kabau bleu kwa yang apa dia pi kalong kene bangin penon kam ya ka om tang na ka benta ka jing mentoy ya ladi han rei na ka benta ka jing mentoy jong ki weiru kumjo kan mau ka ka bangi don ha ka jing em ka jung pi ka dei ka jing ai ka jung utrai ki wan nau trai hi daladi hoj ma pi tresitam mid bat sngi pi pen mi kas ep ka jung pi kas nam ka jung pi ka buit ka bor jung pi tekan mau mano ba ai pi ka jing nang ka jing stat mano ba ai pi ka bor ka sor uturai dalade
Ladau terai klem ai pi gabor kasor, pinamla ban tresitom ban yoi ka spa ka peu ka jengpi. Pinamla ban yoi ka kerdan ka jengpi. Pinamla ban yoi ka e ka ba pidan ha ka jeng em ka jengpi. Dei nama tak dau ngi dei ban kan mau ka e ka bang idan ha ka jeng em ka jengi ka dei ka jeng ai ka jung terai. Lada pi ong baro ka bangadan ka dei ka jonga. Ka dei ka bang tresitom ka badai nga yoi dalade lada pi ong kata pi la bakla. Ngi dei bas nguthu ya kan ko han men ko para. Utrai ukot weringi bangin pe jala ka jong ka jeng em hat du kat no sisa manga pan mapi ngila penon kam ya kine ki sap ki phong ya kine ki jin ai ki ba utrai ula ayengi den mata kadau ha kana ka step kam tame menta klemat habangi terwa ya kupubat kawan to ken ngini terwalang ya baro kine ki sap ki phong ki ba ngidon ki bangila yo na utrai bangila banang penhe pensan banginengla ban penroy yaki banginangla ban pendon kam hok yaki na ke banta ke borom ke jong blai na ke banta ka jing mentoy jong ki briu ki bangi ya salang niat relang ki bangi kendo man kasngi bat kumjuru na ke banta ka jing mentoy jong ka jing im bamarwe jungi ha kanai ke perthei bat ha ka jing im lawe jungi token ngini duai nak banta kini gijung egi jong utrai and your Jesus Christ Trongin yang Span buai. Tong ini aduai hau blai pa jungi bakwa bangi baro ngin don rengkat lang badu. Kecupap cengi kalong ngi kerpat yeme kutrai. Ngi kerpat yeme kutrai. Nakam tai upa baku cengi ubisap cengi kiling dop at ki katekis pakindup ai tilut yalade hakakam yalap yaka gospel daka cing shit rem par kacing kuj pak pakan long kacing
kasaki ya kacing e chang ublay ya ki breu baro ngi kerpa de me kutrai nakamta kani kerempe kristan jongi pangindup ya lesh tom silenter ban penne ya kacing ya long kawai par kacing suk ngi kerpa de me kutrai nakamta iwai pa iwai nangi pangindup kan mau barabor ya kacing ton umursim hapo jongi ngi kerpa de me kutrai nakamta ki kristan baro pagindup sem yang ya kacing e upa haba pha yala ukun shangi ya kacing e jong ukun haba it yala de nakamta jongi pa ya kacing e jong umursim haba yalam yang isya upa ngi kerpa de me kutrai nakamta Gibril baro pakin job ngau tho ya ka hop pakar pang pan ya pa da ublay pan ya men da u jisu pat pan don nong ya lam da u men sem ba ko u ba ya da pan pintengen arta ngikir pa demi kutrai Ni dua anak banta gi bapang bestam hasatala ke perthei kamtame apo kabalang gajungi apo ki ingisam gajungi ni kerpadio trai bon ktai ki bakin yo biang ye gajung koi gajung khia kabapura ni kerpadia me ko trai ni dua anak banta kajing suk hasatala ke perthei kamtame kito giri kito gijaka kiba dan gajeng ikan at nekitma nikar pat botrai breus em jong gajeng suk wan rai ki gajeng suk kamtame yakinong yalam jong kiri baro bakin dan kata kaman sim snuthu ya gajeng dan kam jong kipat babun balang gajeng suk gajeng ej gajeng atli kawai bat gajeng kiu ha gajeng nang gajeng start nikar pat ya me ko try Ngi dua anak banta ki kena school ki jungi barakhat ki badang pankre yalade banto exam berkom juro ki balas dang ye exam baper ki jungki autorai kan rat unai ki jungkoi ki jungkia unai ki gajing nang gajing start kamtame bakin la sisu ban pankre yalade ban nang krekot ban kila bha ban tho bhagi exam kom juro bakin pas bhagi exam ki jungki ngi karpa dia me ko try Baro mapi ki hep ki baret hakane khlemat do waina bentai mei pa jung pi ITA pa jung pi hakajing somar jung jisu au jisu ai mei pa jung pi kajing koi kajing khia kajing klain ha ka bormet hakajing mur kajing perkhat baginang la su ban tresitom padban yalam ye pi sha kajing baha ngi karpa dia me ko try Ablay try kan rad kine gide gi jing trua ke bamangi gi khon gi chume gi labu akhmat jume ha kan ek step tos ngap to penur long yiki lada ki long kat kum kamon gi chume ngi pan ye kine daw kris utrai jungi amen Sim kenembar lais pak pesan Thank
Toduai ko para baga jeng kenya jeng abad jong pi kan long ma pedang hu nak madu blei pa badan bor baro kajing mentoi ngi bad balang bakul jeng u baro kawai toai ko trai ngi kerpat baga jen ai ka bangi terwa khmat ka borom sem jong me kan wan ra hangi ya ke jen ai ban ai ti lot yala de hame bad ban kan yo hangi ya ke jingkmen ke bane sujunam da kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi ru to kan tu yala ki danot ki shau trai to ngi nang utrai blai jungi ka shong hok bat ka dai da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jingpen em yangi hamala ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakoj ko blai badan bor bat bom jukut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ga jing kha yu ulapan thamai ya ga jing long breu barem bat da ga jing sha sutom jungu ulapan dam no ya ki pop jungi da ga jing mipat jungu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ga jing em bom jukut bada ka ba ukiu shame ko pa ulapli wang ya ki kherdop ka beneng bad namar kata rengkat bad kekenhon jong ki angel bad ki rukhoj ngi rwai ke jing rwai ro ya me bad ngi pen pena klem sange da shisha malong bokoj kotrai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat ya me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha ya sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ Hakapor beladi no yu badala kaman ngabha ula pediang ya gejeng syasutam ula shim yukpu badak bangu ya me ula kedia yu badulai hala kesendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban aiti na kabanta jongpi ha kaju kerkam enda lalayabam ula shim ya kukuri badak bangu biang yeme ula ai hala kesendran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ia kebaen penme na kebanta jong pi bana kebanta kibabun na kebanta kajingma bekipop tole ya kene ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ
Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adem namar malanyeu ya ngi ki babet ban yang ka khmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo benta hakamet bat kasna mokres ngin long ki ba lapanya tali ka we daw man sem ba khoj tokan mau ko trai ya ka balang jong me kabla priang setelah ke perthei bato penjanaya ka ha ke jingi rengkat ber Francis ukpa bako jingi ul bat marwen yu bishop jingi ka kan hon ke bishop bat baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki bal yathia da ka bakermen ha ke jingmi pat bat ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jongme to pdiang ye ki sha ke jing sha ka khmat jongme toy snei yang i baro ngi kerpat ye me barangkat bad kamaria tesoti bakuj kakmi jong oblay ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bad baro kirukuj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngin long ke babet banyo bantalem ha ke jing imbam jekut bad bengen ira bad pendan boram ya me daw kon jong me u Jesu Christ. Dau lembadu bad hau kan long hame blai kupa badan bor ha gijing long ka wei jong amen sem ba ku baro ka borom bar gijing ro chunom la chunom amen ko hanmen ko para akan kelemat abang iduai kena gijing duai ke bokres hiu lai kai ngi banawai to ken nginai ti lade kham tam e bamangi ngila ban penon kam hok ya kita len kiba utrai ulapan kham ti ngi kok pa jongi ba hamneng kalong ko khoi teng chongme kanwan ke hima chongme kalong kamon chongme akde ba hamneng tuai ngi nakta ka jubam jongi ke bala kasngi patama ngi kirang chongi umbang di rumah mabuk dewi pada lami ki shoy red play ngi na muslim topen la ngi ngi kerpat ko try na gijing sneu baro ha gijing spon jungme to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing snei jume ngin lai bar bor na ka pop ban ngin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi dangap khmeranti ya gijing kermen ba khoj bad gajing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ. Namar ka jong me kalong kahima ka jong me ka bor ka burom sinom la sinom. Ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai yapi ka jing suk jonga ngai yapi wat pe ji ki pop jongi han roya ka jingai jong ka balang jong me pada ka jing spon jong me to aya ka ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bad basanchar Junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kanan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi ru. Tong ini terwaya kada kajing suk iwe ha iwe pan. Hak mi ukulong brod jong belay. Hak mi ubukit no ikipop jong kepertei. Suk yang ik balakot syakane ka jing kawai jong ukulong brod. Ko kenrat am song hak naman rung apo kaying ka junga. Ray syong dan nakjin kaman sem junga kan sakyahi. Kamat berkesnamu.
Chris Country berkelam Indonesia cukup aman. Sim ke lembar ars Pak. Ars Pak. Angin
mat ka melawan rung apo ka dan nur kejungi melawan pelungdo melawan pelung senam sembah ka senam kejungi hangi wei madam just to be there yaji hari ai boring i kershan ini pemilah teman pada nampak bagi sapi pong yang kita juga GM kabar kayo harus laban perang lagi nak menca aburang kejumi nak menca aburang kejumi way by way rukum cu jisu beda hiduai nak menca kita di bapang kesikam nak menca di bedok kudo nak menca kejikelan bawa kita apa sekarang ini ko jisu beda khad mengi wari mi pamen wan perangkat bani pamen kershan ini pamen ai bor ini pamangi wei nang asu pai resikam nak menca kejipenne kejipensa kejipen roy sabarong talen ni sabti pam pamen ai jisu wan manai bor ini jisu wan ban kershan ini wan ban yalam ini wan ban tilenti ini pengilaban ini pengilaban sekri ini man kasni aga jengem kejengi dong ini aduai ngi layo pediang ya gejenai jong gejeng maya bakentang mangi kerpadrit kotrai ba kita ya kiba khon jong me ul hukum yangi ban le ban kan mau yu kin yarab yangi ban roy ha gejeng e daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro un kurkuy pi ukpa badukon badomen sem bakot amen to letsuk Id basyukriyo try dagajeng emba bha jong pi. Nisnongu yau play. Shim ka number sun spotlight. Sun spotlight. Kaburam hak pabro kun bam sim bukuj. Kudanur kitam Jisu. Kumariak no Arab Jiki Kristan. Tepap sim bukuj.